Watla ki bor penyai distrik Kilamana lengba ka 144 CR PC ban omsha ayai ki trok kit mar ki bakit i ka jingkhia ka ba palat ya ka khatsan metric ton bakin yai nalor ka jingking ba umiam Henry ka te ka jingyai laitlan ki trok kit jingkin ki ba omla bantim kin kit ayu layu i bakidang peteng manla ka step perngam ki bala ithu ru ba ka jingkhia jong ka wei ka trong kan omduna ya ka saupo lane sanpo metric ton ki ba hiar na ki phang ka surok shlong ban hiar sha berni hat ne wat shadu sha asam ka ba omla ru bantim ba ki te ki trok ki wan na la ki wan na West Khasi Hills ne na Jaintia Hills. Ye ki te ki trok layo ban ringdur ha ka step perngap jong ka nyau tarik no pra ar hajar ar paulai ha ka por kumba lai ba GAA ka balayo ban ringdur nadu viewpoint hamauyong ter hadu rendang briu ki bala thikna ba ki te ki trong kita gi bahap ban klan lengba ka jingking ba umiam kumbala bani i ba kita gi trok ki don ki pautli ki ba kanthop nadu ki trok babon shaka bat ki trok dumper bat ki don ru ki bala dab ban klan lupa ya ka te ki jingking kat ba dang ringdur haba poi ha ka jingking ba umiam lalam ba omdan watang weiru na ki nong pahara ha ka te ki jingking ka bala bu jingkeli ba mano ban khang ki te ki trok kit mar haba omdan bapahara ya kate ke jingking bala sator batru lada kate ke jingking kan khlem kumbala penbena bakamlong ka basangain bat yai trok kit markhia teke banjai yikinong snong ki badon silenter ka photwa jong ka wa umiam hatu kanom wan ra mo yika jingjulor bat ka jingyam briu ka bakrau kinong snong ha ka ju ka por kum ka jingpen kan mau badang ha ki khendiat banai bala letno kipulit kila kem yu wei ubadeu nong yalam sang bhalang bala sha kno don kti ban lum pisa be an ki trok kit mar katrat FCI ki badei ban klan ya ka te ga ju ka jingking ban poi shanong ba shlong ki bakit ga jingkhia ka ba omya hap satya ban ya na lor ka te ga jingking